Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka kat praterik mentau benai no pra arjar kat kendai, kilong kemi jong kabri nyotram. Kiberon ke jing ngokia ya ke jat ben riau, kilami syakman, ban persya ya ke Citizenship Amendment Act 2019. Kebala penlong an dak sarkar National Democratic Alliance balai lam dak seng Bharatiya Janata Party keban penlong nong sosnang bapura ya kredit pat negeri Bangladesh Pakistan pat Afghanistan ki bawan patwer syakari India ha kejialang kebala penlong hasurok kabaran hajan ka YMCA Hamokhar Shillong kilong kemi kilapan pau bagi persya doem doyap ya kenikaan belawan ra dak sarkar India ka pensong nong rem halor kaniam bat ha kaju kapor kini kilong kemi kila kersan ru ya ke sorjong ke sarkar jela ke balasyam ya karai bandawa na ke sarkar India bahkan penteri kamno ya ke inner empowerment hakani ke jela Meghalaya ban khanglat ya ke jingwan rong kertam ki breu ki banabar ke jela bat ki menderi ru kumjo tina tada pai pa ni de masong thom ha ke ke jingma bahkan ni ke bill kani ke act ke balong mentamo kan bo yang ni ki nong shong shong namar ni de ki nong shong shong ki barat pa ni de ki nong shong shong ki bakar pang minorities but unique kibaret tabaki bakir pang nada wan ki patselam ni nam lasan kan de kumba en saw ban rat bangin sa do jaji sha kan kta ya ka imnang salam kta ya ka kamai keji kan kta ya ka kten ka thilet mentang nang pan si pan no kata ka jingpin itho na ektin khasi rela sha ektin khasi ru kan ja no ki bajla ki nawan hamne khatam kini ki illegal immigrants Hindu and Muslim nashabat niki lai jela Bangladesh Afghanistan Pakistan kap tame ke bojmai ni baliu sarkar Modi umsu tho baka Meghalaya ka share border ba south pasan 4 kilometer ye ber ke Bangladesh na pai pa ki sanjala jom ka India kini kamamata kami ka kanthai breu Punjab Kerala Chhattisgarh Madhya Pradesh Leader, Chief Minister, why are you come silent? Why are you silent? Because kani kamne ke issue jongpi. This is the issue of the Khasi people, and we mothers will die for our sons and daughters. Ngin yap namataki kon jingi, namataki kon temptation ram jingi. Namte, what about you in Garo Hills? But in Meghalaya, here in Khasi Hills, we will not back off. This is a clear message. Nakaleri jongi kimi. Kilong kami ang tarang nila kung mantagasing kantang long kami kani jo kayo bay kani jo taon lang wat nom kila de kata ngin pin eringew yala kari jo ni naman dan matam step ni kin mau kari kasmirin ko sinem jong o babu so tham mau degis pas na inshallah kum no ni haki we pat kisni ngam tip sheegat pai gari menta kita kiktin kip kende biang ki keren biang ikini kesau cakal jengi ha ulong ngitiang mengilong ki pai ngitiang ki pai ngilong ki dong tong om jong ki en nginom kang om ya do meno hadi le jong nama kali dekari jong papaho asau slap bring it tong om ne pi this is our land and you cannot take an inch pimla bin shini tangshi kumot jokariro klem dialect Shabar Sun States ke hukum no CAA in our state. Hatu ka pot no CAB, not in our state yang ki Sun States. Hindre ka MDA government haka kindai tarik haka por baki dania pas ha Lok Sabha ka agatha kali ay ka vote jongka ben vote ka CAB and katong ka di ka jing pineran namar ba nado arajar khatsao kila yalang ka jingalang hapan ka jongka neda ka fourth conclave neda habogati amit shawla khadi ki leaders na ki CMs jo ki northeast ham to la bangin pinsngaw bangin opose ki CAB ban ladang ni pinleru ni nasrap ya kiniki jilana ne mingi rem arajar khatsao mita arajar ka kendai ka ai sebab da ka CAA Bafila ay ka CAA piwan halay ILP wanda Parang siya to brief mai ka ILP na do arajar halay arajar kasaw haka kadyang PI CAA haka mon PI da ka dawai ILP hindi ba no we are not stupid na siya pinya shom ya kata
ka ben pas ka resolution ILP da fi yo makraro ni ki ko ai ka ILP yes da fi yo makraro haduk kan no ka maklan ben dai ka ni jingwan jing ben der na ki la jaka barni la ya su thoro babon kala ka india ki percaya ka ni kila le chakal supreme court ro bi yo ka ni ka si ka long unconstitutional ka UN ka Geneva Convention ka dangong ka ni ka discriminate ki minorities listen ka Indian government you have to listen to us nilalong la kloy ban mi nilalong la kloy ban sa thangan parari kanungan na preng jongpi ki banongi kloy ban sa thangan nam takari kanungan na preng jongpi ki ban kloy banong ngan yap na markari kanungan na preng jongpi ki banong ngan kloy ban ye noy ala ki kon ki ti ala yeng ban mi nam ta ka daw ba jong kari kanungot na preng jongpi parari ngong day na kata ka daw ba bonsin ni klet no bonsin ni susapin bit ni bit no hakita gijing sapin bit but day na kata ka daw ba ka saw ka yo ang talep ni hadu kani ka tuti ka paminta kini kinang duway na kasyan ng tagari ingat ka niya kibuha ka pa rin kiduway ng tagari ba't nga daw na pikaching duway bahak ka na sibon kaching duway bahak ka na sibon habang duway utrang juba ang utrang jisuy ka ay ka bibiba nakakatang dungan katangan lekan koki kuwan ka rin hasing Tutte bagi dai ka riga matenda play bagi kemalu try maka nega miting ka bagi yina na bastanga na bakot ka sedang mo play makan ko na hang play nyai mo yo play buang ka dono hangi way bagi no kita ke slur ban kran bat bandera ke ai da ka baklam shanya hala di Indonesia nya play bat kum ta ka ka pon ka ba no bat to ki kon kin thai nga pat ju yang chi sin ro ban kran ha kum ke ke chat ji lang ngam nang ro ban kran hadang la duai nak ke chika ka ba shong on try hadu ka dei ni nga ban kran man pemilam bat ka jing slur yang ni om ka jing slur ka jang adu men si ma ko jong blai baling ba ju ya lam ni ka pon bon sin ki ha jing lang pat ba am lang ban kran chi phang blai nga nang ka dei ka ban kam tam man ka chi phang try to yin ta bagin ati hang blai am tak bagin sudai ban cha thlan na khamat ubrio hatola na bicha thlan utak kan ra changa on slow se ki ting thlan jong bi em la da ni len ban cha thlan na khamat ulang ba slow em om te ka jing so kho ju ki ta ki cha thlan la da ki khon jong ki cha thlan phin dam so thoi ki jing thlan ki khon jong phi hadai la da ki cha thlan na khamat jong blai ong ka te jong blai la da mi pa ni ka do khau blai un ma ai de bu sen unai ka do kha na to mene as slow ba min dum dai dam dan ki jing ta ti ya ka ai ka ba mi pa na ka te ki jong chisu la ka ri ka jong ni kan yo ai ka hok long trai kan yo ai ka ta ka jing dawa jo ki khon khasi khara ban min yo ai ka ILP ban ga kan men scam do ba utau ka honor ba 1 million ba do ba 1 na panagalan utau do dai betul yo play ke no kana udah biste un snap ke nya kata ka jing ka pa jeni ti ha bani wan bani kran do ai ka namlong le nai nya ta ka do no mai ka ai ka bani pan ka ta kan long on ka ti ka jom le nya ka ta ka ba thi pla flash nai ka jing ba ka jing nyap ka bor ka ta thong thale ka kum ka problem ka pla apuai ni pen chala yeng la yeng ba ka ta ka tin ka long ka ta ka jing pla ba gi pla ka ba pha ka ta ka long ke kan min ja ki do no ba sliu ka li ka ri ka jong ni harai tang da ka jing job ka ba pha ma ji su long dong job pingat na ban nya ka ta apa pingat na ban ka ta namar ka ta pa chau ta jisu pa chau ta long pin long ban long pin yo to long pin ja dai ba ta on ja rat ni ba gin yo ai ka jing job la da nya mai ti so blai ki kum ki kun kan thai ni ka fi ka ka kata ka jing lang ju long ke me man ta ni yang ni on ke long ke me pin ket ka ti ka job lai ki kan thai ki ba yam ki kan thai ki ta ki dong nu yam ka ma job lai to ki ta ki ba yam ala ki yen ki sam ki tu ki ka ka ba re ba gin do wai ba gin pa no blai la ka ai ka bang pa ni yo Paghakan ka puar ka ba mentang skopan ong ipik parari way palway na pedang jongi yan ay ka jingkar khu ka kerdo ina ka benta ka sorkar ka ba menta ka sorkar MDA lesi la shay ka sni ya ka ay ka ba ngamangi mangabat hi ka ay ka bang ila juyatit la shay ka si kin play yangi ya ka ay ka ba mangama ping la juyawat
la shay ngin shem ya ka bat ya ka ai ka ba manga ba pingi la ju Japan la shay ka si ngin yo ya ka pimen jori ka ta ngin yo ya ka ILP la shay ka si hante ha ba na ka benta ka darbar ba ka ba kerpang ka ba ka sorka ka la ai ngilang ba ka central bat ha ka ni ka puar ka ba menta ka sorkar ka jung sorkar me ka halaya ka la priang ya kata bat sachisen kom ka para kom ki long kmel ne ki para ki ba shong ki ba sa apa ka bri un yo trap hin pen e daw ya la ka jong kari pala shai ka sni kani kari batip breu tip lai kade kari ka batip ya ka kor ka kha kade ka bari ro ka batip ya ka jing kamai ya ka spa ka phau da ka jing hok bat ka jing suba la shai ka sni na ka liang jong ka kan huan seng long kme ka ski ni pelong ya ka jing ya duai kerpang kaban sedang nadu unyo ba jem step tat hadu benda wai ka tai ka dorbar ka bakerpang ni pelong hang tai ha dorbar hall jong ka dong mission compound nadu ka por nyo ba jem step ni khot ni weri phi bangin yawan lang sya kan diga jinga duai lang rengkat bat ka prat lemti welfare organization ni pelong ya kan diga jinga duai kerpang da ka bangi klet ya ka bangi don hagi kan huan yam ki balang ki ba pher ni wan ha ka kerteng jong ka jai benriu yawan lang la syai ka sni kasih ya iya pun kami kabai warim baca kita men hendak dalam yo isu ingin menyakikan omru Tuan kami mungkin syakir syabran ini boleh jing start